don jingma ya ka Arsenal bachil yang ka kejat jongka kalakan ria ano na ka EFL com pen kut no ka ganhun u Benzema ya ka lenti ya jong ka ganhun u Neymar JR hake King Cup of Champion pedang sing ba bang ya pi sajesen ya kito ki para lok ke baju sing tenan ban pet ya ki video hakane ka channel ka jingkerpat ya pi lada phempat da ban subscribe sing ba se ban subscribe ya kane ka channel ka jingela ka semi final haka fast leg jong ka EFL Cup hapdeng ka Newcastle persya ya ka Arsenal hakane ka jingela kai ka Newcastle ka leo ban pen khi ya ka jar dei hake minute ka balai phau hnyau leng bau Alexander Isak hakane ka jingela kai hado ban dekot ka kelas tem ka Newcastle ka latam ya ka Arsenal da chiko lanot bat habawan ban yela kai haka kala ka baar ka Arsenal da ka jingkerman bahkan yo ban pen phai ya ka ne ka chiko jong ka Newcastle pen ban ka jingkerman jong ka kala khong pong no haka ba ka Newcastle kala yo biang ban ben khi e kajar leng ba Gordon haka minute ka basan phawai kumta hado ban dekot ka jingela kai ka Arsenal kamla somat pen phai ya kini ki arteli ki kol jong ka Newcastle leng ba kini ki arteli ki kol kala biang ya ka Newcastle bakan penlem ya ka Arsenal haka ne ka jingela kai hala yeng jong ka Arsenal da ar lanot kol ka ne ka jing sharam jong ka Arsenal haka ne ka jingela kai hala yeng la jong kan sabo jingma ya ka bakan yo bandrung jaga final hakane ke EFL Cup jong menta usnam namar ke jingela ka second leg jongka kandai shabar na layeng kata hala yeng jong ka Newcastle haka hendur tarik jong ubna FM menta usnam haka por chi beje chitang haka por chitang senya haba phai pat haka jingela ka quarter final haki King Cup of Champion hapadeng ka Al Ittihad persya ya ka Al Hilal hakane ke jingela ka nado basdang hado bandakut ke kelas tem om dan bala ban penki ia kejar hendrai habuan ban yela kai haka kala ka baar ka Al Ittihad ka leo ban penki ia kejar leng ba Karim Benzema haka minit ka ba hendrai paulai hendrai ka Al Hilal ka leo ban penpai ia kan ne ka kon leng ba Al Dawsari haka minit ka ba hanyu pauar bat haka ne ka jingela kai baro arteli kiken hon hado bandakut ke kendai pau minit kila kun no de ka jinga kan damar la chikol kumta ya ka ne ka jingela kai laha ban rai ka da ke extra time ban rai mano ban yorong chaka semi final hakane ka King Cup of Champion bat hakane ka extra time ro baro hi arteli ki kanhon kila kun hi da ka jingya khan haka ba ka Al Hilal kala tam shikamat leng ba ka kol ka bala thap da Leonardo haka minute ka chispa iwei hanrai ka Al Ittihad kala yo biang bat pen phai ya ka ne ka kol leng ba ujo hi player jangka kata Karim Benzema haka minit ka bachispa khat sao bat ya ka ne ka jingela kai laha ban raya ka de ka penalty shoot out bat habawan ban shoot ka penalty ka Al Ittihad kala la ban penlem ya ka Al Hilal haka ne ka jingela kai dalai la ka we goal leng ba ka ne ka nam job ka Al Ittihad kala pen kut no ya ka lenti ya jong ka Al Hilal na ka ne ka King Cup of Champion ki jingela ka ki ba itnat bat ka bachang shit ba hado kata shibet ka met ka por chiteng senya kandai hapdeng ka Tottenham persya ya ke Liverpool haka jingela kai semi final first leg haka EFL Cup haka por chibeje chiteng haka por chiteng senya haka ne ka jingela kai kan salong ka jingela kai ka ba itnat ba hado kata la ban ong ba ka Liverpool kan la ban penlem ya ka Tottenham haka ne ka jingela kai namar haka ne ka ayam yela kai jong menta usnam ka Liverpool kala kelalong ka tim ka ba kran bor ba hado kata haka juk kapor la ro ban ong baka Tottenham kan sala ban penlem ya ke Liverpool haka ne ka jingela kai namar ka Tottenham kan saila kai shibet kamet haka por chiteng senya hala yeng jongka persya ya ke Liverpool handrai haka jingela kai football hi om la ban batai lepa mano ban job bat mano ban sacharam kumta ngin sesaki shibet kamet haka por chiteng senya haba pait bat ya ka jinga kendo jongkine baro arteli kiken hon ngiyo i baki ya kendo hado chispa prapeuteli ki jingela kai haka ba ka Tottenham kala job ya ke Liverpool hado sapu prateli ki jingela kai kat ba ka Liverpool pat kala job ya ka Tottenham hado prape prateli ki jingela kai bat ki ya khat pat hado sapu sau teli ki jingela kai haba pet pat ya ke jingela kai jongkini baro arteli ki kenhon haka Premier League ngiyo i ba ka Liverpool ka klan bor ba bonsha ban ya ka Tottenham namar ka Liverpool kadon haka kerdan ka bah keledo jong ka met ye kan pon kat ba ka Tottenham pat kadon haka kerdan ka bakhat ar haka met ye kan pon ka jingela ka semi final pat
haga Super Copa de Espana kan dai hapdeng ka Barcelona persya ya ka Athletic Club kane ka jingela ka kan salong shibet kamet haka por khat architeng haka por chiteng senya haka nero ka jingela kai kan salong ka jingela kai ka ba itnat bha hado kata namar habapek ya ka jingela kai jong kini barau artli ki kanhon haka la lika jong menta ka ayom ka Barcelona ka badon haka kerdan ka balai haka met ya kan pon ka tam tang arpon ya ka Athletic Club ka badon haka kerdan ka basau jong ka met ya kan pon kan salong ka jingela kai ka ba itnat bha shibet ka met haka por chiteng senya namar ki arngot ki kalori la kai jong ka Spain ki badan bentaro ban yarap ya ka Spain ban yora e ki Eurocup jong usnam hajar posau kini kon persya shibet ka met haka por chiteng senya kata hapedeng ulamin yamal persya ya Nico William ya no pen kersan na pedeng kini kitim kiban se kon persya shibet kamet hakapor chiteng senya sapan pau ye kicing perkat jongpi haki comment section kuble shibon ngin skendopat hakawe ke video